Shukor nakaslem jong unongsan hima. UN Biren Singh ulahiyar shukino kum Menteri Rangba ka Jela Manipur. Ula IT ya ka shithi no kam jong u ha ulat ka Manipur ke bhala ha kasi ublei. Haringkat ka jing senran lang Presiden ka Seng Sharda ki Menteri Sambit Prata lembat ki katu kat ni ki weipat ki MLA. UN Biren Singh ulalet banya kendo ya ulat ka Jela bat IT ru ya ka shithi no kam jong u. Menteri Rangba ulahir mar Delhi ha kasi jan bat wan pai ha kasi ublei ringkat Sambit Patra hadian ba ula wan pai she Impal ula IT ya kasi thi no kam jong u Biren Singh ha ka te kasi ula ong bakala long ka burom yu mansyakri ya ki pat ba ka Manipur hadu menta ula penpau ka jing songu ya ka sarkar pedeng na ka benta ka jing shimkhya ha ka por ka wabyang ka jing erap ki kam penroi bat ka jing pentrei kam ya ki project bapher na ka benta banyada ya ka bha kam yat jong uwei pa uwei unong Manipur ha ka jo kapor ula kerpat ya ka sarkar pedeng ban beteng ya ka jo ka kam ula kerpat ru ya ka sarkar pedeng ban penne pensa ya uput usam bat ka jaka jong ka Manipur ka badon ya ka history ka baruspa bat ka bayar jong ka imlang ka salang la daki hajar snem menta kumju Biren Singh ula kerpat ya ka sarkar pedeng bante lakam ya ka jingwan rungtu jongki jaka khapot bat bantau ya ki matrei kam na ka banta ban pha let phai byang ya ki tu ki nongwan rung bian shushu ula kerpat ya ka sarkar pedeng ban beteng ya ka jing ekhun persya ya udrok bat ka jingdon kti jongki kinhon leno haki kam khai drok Biren Singh ula kerpat ban beteng ru ya ka rukom trekam ka bala penkela thamai bat ka bapen king jong ka FMR da ka bapen trekam ya ka biometric ha ka rukom ka bapen king ka kenrum kenram ha ka san perthei kalami hadien bagi MLA ka BJP ki yakhi persya ya UN Biren Singh la ban kedo hang ni baka dorbar jong ka yeng dorbar thawan ka Manipur kan sedang lasai ka sngi